Kublai pi baru kini gilong ki kubor bam dekasngi. Meghalaya Filmmakers Association kala penram jur bat penpau ke jing sngo bitar halor ke jing sha tam kti kawi ke samla khasi hawi udkhot jangka kinhun china film na ke jilla Andhra Pradesh Telugu kablawan ban ringdur ha Meghalaya. Habai jing krana kilat pathai kubor u President ke Meghalaya Filmmakers Association uba Commander Shangpliang ula penram jur yu ubriu uba kerteng u Rajkumar kani ke jing jia kala jia ha kapor ba kati ke samla kalit bandri Islam ha ke jaka ba kidang ringdur. Uba Shangpliang ulayathu bakati ka samla kala dep banpha eka FIR shiki pulit bar ki pulit ru kila dep banpha eka sammon sha utei Uraj Kumar. Ki pulit ki dei ban shimkhya yakani ka kam. Ula ong bat ula banrap ru balada utei ubriu wan hadien bala pha sammon ki pulit ki dei ban kem mardor yu u khnang ban yu bishar kat kum ka jingne jungo. Alor ke jingkali badon ki briu ki ba persang ban penbet compromise yakani ka kam da ka ba ai pisa uba Shangpliang ula ong ban kaliang ka jong u uklamyo jingtip bat ula penpau ya ka jing penram da don ki khasi ki badon ti hakum ki te ki kam. Ula maham baki line producer ki de ban bu ningkong ya ka jing shongsngan jong ki parajat benriu. Lada kalong kumtei na kaliang ka seng in khangsnon ya ki film na bar wan ringdur ha ka jila jongi. Uba Lamsius Imli ubdi Vice President ke Meghalaya Filmmakers Association ula pendam juri kini ke jingja ke besngosi. Ula kentu ya baro ki producer baki deban petbnya ya ke jing shongsngan jing ki artist khamtam ya ki kentei. Ula kentu ru balada don ki jingringdur ha ke por midnight shoot ki producer ki deban netbu ya ki artist kentei shaki jaka baki sa. Mi ke jing yin ba ki kwat kuba akaba away na ki thay samla kabade parado prasnam ke jungi kala sha ktakti ki barjila ki bawan nak banta kani ka kam shna film te banlong specific kat kum ka jing yu i jungi lengba ki kwat kubar ubala ktakti ya kani ka samla ubdei ba keteng Rajkumar ki bawan ban ringdur ya ka film ke jungi te nagleng jungi kum ka seng ni penrem jur ya ni ubriu uba la nuat ban jerong ti ya ki samla khasi ki jongi katum ka FIR ni sungthu ba nakliang jongkahi kala de lik ai ya ka jing ujor shi pulet te ni sungthu ba nakliang jong pulet ro kila pha ya ka soman ya ni briu te nakliang jongi ni kentu ba lada ni briu ya trilang ba pulet dan yang umlek ya kaban syah haji dan kipulit ni dawa ba kipulit kiriman kem mardor yuni ubreu bat kiriman ay ke jing bishar kaba yahap kum ke jing le ke jonggu e nakleng jini kum kaseng ni remjur kamar kene ke jing ja di ba lansius ada pi dumi tin ba la de ibuna ke statu e nakleng jini ro i kesaju di kan dekat sini ban hari beli lepas di lap terbuat de nak kalian cungi i kesaju di kan dekat sini ban ya kum kini kerja ingku asu ba kena ja nang di semat ban ni dah kepat jur ya ki producer lagi long ki producer nang ni napo kejala cungi lani ki ban apa kejala ba kini ban simkia ba kini ban petha ba kini ban kolam ya lagi jom ki artis lagi long ki senang nanti kita but ingkua ba nami syakmat ba kita jakum kini jija hanya po jela juni dia kunta kita tepat jor ya iwe bewe ki national film ba kinda pek hai ki artis hamtam la haba kita kena shoot menwiet mah haba kita ada dan shoot kita kena shoot subha dan pek hai ki artis lajong la kita hamtam kan thai ba kidei ba penpoi ya ki ha ka jaka balok save haki kisah cuki dari haki cakap bagi kisah de ni nak lihat ka me filma ni pelanjur ikan yang jinja pati ku asu banja nang ni syakmat hal ni buat jelajuni bisku nagleng jungi bawat ni empat yo apa dia kan makmat bar kini ka kena ngai nilai yo apa dia kan lengba ki khot jongka KSU ya hak juga ko nagleng jungi kum kasen ni ai kublai ya ka KSU ke bala lam khmat ya ka ban ban senran na ta ban lei ai ke jing ujor persya ini breu ya hot nak leng juni kum kasen nin sa simkia nin sa lagi kendo ban wat jing tip shu shu halor kene ka jingjia halor kom ka jia kumno kalong bat min persyang ban
budin yang kena kam terhadap boleh beriu udai ban syakem mar ni sungtu kena kam kelong serius namar bala ai FIR dan nagling jungi kum kaseng ru ni stan hakatahi ba sisen bala dai FIR kam dai shu ke jing kren kai ding next camp bala dai kam ke basisha ya ka ba unehi beriu ula jorong ti dan terkadang ya mentahi namar kadang ngidang i ke kubor mentakas ni dan mentang ngidang ikot ya piki media ban penrem bala ni jingja dari nagling jungi kum kaseng ru in saling ban ya kedua ban budin ban pilih benia akan kom kade kecia yang kita kena sama harga bayari berkata bagi keli bagi berujungi ki lek kumta dan nakleng juga hawat ngam pat yo jingtip tikna naita iba syale kumta dan rai lada kile kumta kade kalong ni ya kuat ya kiru ni pendram bakim dai ban lek kumta amar ba kini ki line producer lani ki ba penbiang ki jingdon kam la kalong location lani ki wei jingdon kam lada ki dei ki briu jongi maki hi ki di ban simkia bat maki kim dei ban yarap ya kita ki briu ki bawan shooting dari ki di ban yada ning kong ya ki briu ki jongi amar lada ki persyang ban lek hakal yang jong kita ki producer ti kani kalong ka jing songs ear ya baro ki ban yasim banta hakini ki film hakini ki film dan film jono dengan kedua itu ki line producer ki bani naga jela ka jongi priority ki di ban perkat nam taka safety jong kinong yasim banta lum kumta nak yang jongi kum kaseng lada ija kum ne wat bangin khang gitu kinong wan shooting ru ni haban khang nim ban se ya ta naman nimla ban ya pain ba kinwan shoot ka jela ka jongi da ka bakin jorong tipat ya ki samla kasi ki jongi kani kan long ro kum ka mo kum ka jing pen kan mal ba kum ki producer haba ni khat ya ki yano ki artist ya ka ba kinwan shimata ha ka film te wat hadu bangin dali drop haying ro ngiri ban legbo ha ka cika ba kan mong sngan te ka mat judon hiro kum kani ka jingja te nga kenturo ya kini ki mo ni sungtho ba ki ki pa jung tu ki kun samla ki pa ban mo ban lek film la kalong local la kini ki la ni ki banasabaro ba bagi hajing syak ki mendai bandon kono no gajing year namar ni kum kan kum gajing tip ke jongahi ki local ki bisa ni ki syak boy badai menget ko te aju i kalong na pun di mana bar hajing syak maki kini ban ship gajing tili ba imlek go imlek shaw lani dakan no kam medium of transportation haka jaka ba shooting but kamdai bandon kono no gajing snow shongs ear ya kini kena mana daka jia kum ne kan wanra gajing jak buram om tang ya gitu ki producer ki balale itu kam lewat ya kiwi ro ki production house dan anta kadau kabakum kene gajing jia kam dai shoot banja nang ni syekman to kadang kene ga jing kan lo mo ha kene ga jing sisa no punya ki no ya ka jingja ngasu yo jingtip pakadai ka jia haka shipau tarik dan dai ke katno beje ka jia kumno ya kata nomor bangin 4 ya kemdo makmat bagi itu training 4 la bantiep dan dai kat kum jingtip jungi dai haka shipau tarik kene ga